Te to mynta ngan pyni ïa phi sa une uwei u jait kynbat. Na ka liang jong nga te nga shet dawai ruh ïa une. Ka dawai suh strik shet lang une mo. Peit une uwei u long kumto, uba kham heh. Une de uba rit peit. Te ki dei ki juh ki jait, ki sla ruh ki ïa syriem. Tang ba u ïapher, peit bha, u ïapher. Te ïa une phin tip ki don kiba ïa thied ruh ïa une. Kheit kumto sa thad tyrkhong, ynda u la tyrkhong phin sa die, kin don ki nongthied. Lada phi kheit sa wanrah ha nga ruh ngan sa thied. Lada phi ithuh ïa une u jait, kheit teng ïa une u syntiew kumto, phi lah ban thad noh kumto kheit nangne. Te ki don ki briew kiba ïa dih sha ïa une, ka don ka supply ban die ïa une. Ki ïa dih sha, ki ïa pynlong sla sha kumto, sma u bih bha ka sha. Te kaei kaba nga mut ban pyni ïa phi ki dei kita ki bynta, te na ka liang jong nga da nga shet dawai ruh ïa une, nga te nga shet dawai, nga sngewtynnat ban shet dawai, ym dei ba nga dih sha. Te nga shu ong ïa phi ba ki don ki nongthied, te wat lada phi lah ban kheit ruh phi lah ban pynlang, thad tyrkhong kumba nga la ong, sa wanrah ha nga ngan thied. Nga thied shisha ïa kine ki jait jingthung, ki jait jingthaw kiba U Blei u la buh u la sat. Don kiba pyndonkam dawai bniat ruh ïa une. Nga ngam pyndonkam ki dawai bniat, um long ra. Ym dei ruh ba khlaiñ dawai bniat. Don kiba pyndonkam dawai bniat ïa une. Namar ïa une ngi ong sohsat. Ngi ong sohsat. Pyndonkam dawai bniat ïa une kam myntoi kam jem ka bniat. Nga u dawai bniat hi nga don da kiwei ki jait dawai. Te mynta nga mut ban pyni ïa phi ïa uwei u jait kynbat uba ngam pat ju pyni. Mynno mynno ruh ngam pat ju pyni ïa uta u jait dawai. Mynta lei ngan pyni noh ïa uta u jait dawai. Uba nga mut ban pyni ïa phi mynta ïa uwei de u jait dawai, te u dei une. Une u phlang. Une u phlang lada phi tip, bad lada phi ithuh peit bha, une u phlang ngi ong kumno, u dei u prut, u phlang prut. Te phin tip u prut u don ar jait. Don tu uwei u jait prut uba kham rben sha khlaw. Te lada phi ñiom ha kine ki bnai ba mynta phi ñiom sha khlaw, ñiom jaka ba shong uta u prut, phin sa ïoh khñiang. Kin boi ki khñiang. Tip phi ong kumno, ngi shane te ngi ong u ñiang ba i. U ñiang ba i lane u ñiang saw. Don ki ong ñiang saw, don ba ong ñiang ba i. Te uta ruh u dei u prut. Te bad une de u ïapher. Hooid, u long dawai hi uto ruh u prut tang ba u kham khlaiñ une kan dawai. Une. Une dei u prut. Phin tip lada phi dei ki briew kiba wad bniah. Phin peit ïa ki ksew lada ki thlia, ki don jingshitom, kim da sngew shait sngew khlaiñ ki ksew. Ïa une ki bam. U ksew jied ne balung balung u bam. Balei ba u bam u long dawai. Te kumta nga shait peit bha ïa ki ksew, ki miaw, ki bam bha ïa une. Te shet dawai une. Une un ïarap bha ka jingpang khlai. U dei dawai pang khlai une, u phlang prut ngi ong. Un da lah phuh syntiew de u long kumne peit. Kine ki syntiew. Kito ki dei ki syntiew. Te une u dei phlang prut. Te une te um don khñiang, um don uto u ñiang ba i, u ñiang saw ba ki ong. Te uto uwei u jait ba nga ong ïa phi, ha kine hi ki bnai phin ñiom, phin leit sha khlaw ñiom kumto kine ki phlang. Phin sa buit dait u boi uto u khñiang. U khñiang barit barit phim lah ban ïohi, da phim peit bha, da peit bha, da phi lah ban ïohi ki saw. Jingbuit dait pat da lah palat. Te kita ki dei ki bynta kaba nga kwah ban hikai lem ïa phi. Lada phi tip ban shet hi, u long dawai uba kongsan bha ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Une u dei dawai khlai. Dawai khlai. Phi lah ban shet. lang bad ki dawai maw kumto haba phi set dawai. Lane phin shu set beit teng ïa u dawai khlai ruh ka biang. Namar haba ong u khlai hi u ïadei lang sha kata ka bynta kito ki briew kiba shong maw ha u khlai. Te kine ki long ki bynta kiba nga kwah ban ïasam lem sha phi kum ki paidbah nongshong shnong lane ki kat kito kiba lah ban ïohi ïa kane ka YouTube channel ka jong nga, kaba nga la ju hikai ïa phi na ka por sha ka por shaphang u dawai. Tang ba sngewbha ban map ïa nga, ngam da lap than ban hikai beit tang shaphang u dawai hi namar ba nga tip hi jinglong briew ngi bun kam, dei tang ba ngi shu ïaid beit tang ban hikai ïa shaphang ki dawai, te ngi hap ban trei beit kiwei de ki kam. Te kumta lada phi sngewtynnat bad phi sngew ïoh jingmyntoi hi, nga kyrpad ïa phi ba phin peit bniah bha bad sngap bha ïa kaei kaba nga la batai. Te kumta phin sa ïoh ïa ka jingkyrkhu ha kaba phi sngap bad phi pyndonkam. Phi lah ban pyndonkam kein lada phi ithuh, lada phim ithuh bha wat shu pyndonkam kulmar, nga ong lypa ïa kata. Namar ka kam dawai kaban dih hi ïa u briew lada phim tip bha kam long kaba bha. Kane ka dei ka jingpynsngew na ka liang jong nga. Te tang kumta paralok, ngin sa ïashem biang ha kawei ka por mo.